tu kadai tangga jing shondor amazing uri ubahiyeng haga jing adai bat ubang itho te abangi kendo ngi ji shondor mo kombolong mata bon ki bagi shondor bo barden te ki bakwa tiket le si na ka constituency ke shondor bana kamut tambal shondor bo barden la yo tiket no nei te kamut kan begini ki kena samlam ta ki bakwa shondor ban ngal ni ki pat ba ki kendo linti barden ni ko shondor ki bo status maki lani dangadon manga ngabu bakin mo bagin syukran be ka politics kadan ka jing dei parlok ro te ka jing shondor ka jonga bo amazing kadai kum si yeng si parlok ban ngai shon bagi para ka jing uru baro si para te kamdan e ka politics sang ta ka haduk mentamane u amazing umpat dei u bri jong ka yurpi le ni u khot jong yurpi ngindang lek ban pung khot umpat don khot apo soyong constituency jong ka VPP ndrei kumba ka VPP ka lek ban enroll kali ban punrung dukhot keleng-keleng menin ngidang wan po mo tharesan mo kin shi ple ngidang lek keleng-keleng te ka soyong ru kadi ka wei constituency ka bangin lek ban punrung te phinsai sha hang ta ken dang ila lek ya kata enrollment phinsai ke kita ki bandrung bat ni ke ya mata ngim pat don VPP dan ni dukhot VPP hapo soyong constituency